Ka Sur ka Bri u Hynñiewtrep sa shisien ka la mih biang shakhmat ban ai jingkyrshan bad ai mynsiem ïa ka ïing ka sem kaba dang ïakhun haduh mynta mynne ban pynïoh ïa ka jingbishar bahok ïa ka jingshah siat ïap u Bah Cheristerfield Thangkhiew, General Secretary barim ka HNLC, ha ki pulit ha ka ïing sah ha Mawlai Kynton Massar. Na ka liang kane ka kynhun ha ka janmiet jong ka sngi Saitjaiñ ka 12 tarik Nailar 2023, kata shi sngi shuwa ka jingdap ar snem ka jingshah siat ïap ïa u Bah Cheristerfield, ka la leit ban ïakynduh ïa ki bahaïing hasem ban ïakren bad nang ai shuh shuh ka jingkyrshan halor ka jingïakhun ba khlem sangeh jong ki na ka bynta ka hok. U Bah Thomas Passah, Secretary ka Sur ka Bri u Hynñiewtrep, haba ïakren bad u Mawphor, u la ong kumba ka kynhun naduh kaba sdang ka la kular ha khmat u paidbah bad ka ïing ka sem ban ym sangeh, hynrei ban ïa ïaleh tad haduh ban da ïoh ka jingbishar kaba hok. U la ïathuh ma na ka liang ka kynhun na ka por sha ka por ka ju leit ban tied jingkhang na ki tnat sorkar bapher bapher bad ïakynduh ruh ïa ki tnat pulit lyngba u SP ban wad jingtip halor ki sienjam ba ka sorkar ka la shim. Hynrei hadien ba la mih ka kaiphod na ka Inquiry Commission, hynrei haduh mynta kane ka kam ka dang sah ha ka umdum. U la ïathuh ba ka sorkar ka la pyrshang ban pynsngap jar noh ïa ka ïing ka sem da kaba tyrwa da ki kam sorkar, hynrei na ka liang ka ïing ka sem ka la kyntait bad ïaid beit shakhmat ban ïakhun haduh ka ïing bishar ba don burom ka Meghalaya High Court. U la ïathuh ba na ka liang ka ïing ka sem lashai ka sngi ka 13 tarik Nailar 2023 kan sa kynmaw burom ïa u Bah Cheristerfield Thangkhiew da kaba leit buh syntiew ha u lum jingtep, ha kaba na ka liang ka kynhun kan sa shim bynta lang ha katei ka jingleit buh syntiew. Kum ban pynkynmaw hangne ba u Bah Cheristerfield Thangkhiew, General Secretary barim ka seng HNLC, u la shah siat ïap ha ki pulit ha ka step jong ka 13 tarik Nailar 2021, ha la ka jong ka ïing sah ha Mawlai Kynton Massar, bad la tep don burom ha ka 15 tarik Nailar, kaba dei ruh ka sngi laitluid jong ka ri India ne ka Independence Day. To na ka liang ka jong ngi kumba nga tharai paidbah nga khmih lynti ngin ym pat klet ba lashai ka sngi ka dei ka jingdap ar snem ka jingkhlad noh, lane kata ka jingshah pynthad noh ngi lah ban ong, na ka jingim jong i Bah Cheristerfield Thangkhiew ha ïing sah jong i hapdeng ka jingdum jong ka bneng, da ki bor jong ka aiñ. Naduh ba sdang hi na ka liang ka Sur ka Bri Hynñiewtrep ngi la kular sha ka ïing ka sem, ngi la kular sha u paidbah ba ngin ym sangeh, ngin ïa ïaleh. Bad kane ka jingwan ka jong ngi ka dei ka jingbteng ïa kata ka jingkular ka jong ngi kum ka Sur ka Bri Hynñiewtrep ban ïakhun na ka bynta kata ka jingbishar kaba hok na ka bynta ka ïing ka sem jong i Bah Cheristerfield Thangkhiew. Te lashai ka sngi kan don ka jingleit buh syntiew bad na ka liang ka jong ngi ka kynhun ruh ngin sa don ryngkat ha kane ka jingleit kynmaw burom ïa une u rangbah hangtei hapoh ka lum jingtep. Te na ka liang ka jong ngi hi na ka por sha ka por ngi la leit tied ïa ki jingkhang jong ki tnat sorkar bapher bapher, ngi la leit ïakynduh ïa ki SP, la ïakynduh ïa ki heh sorkar ba ngin wad jingtip halor ki sienjam kiba ka sorkar ka la shim hadien ba ka report jong ka Inquiry Commission ka la mih. Kaba sngewsih ka long haduh mynta ruh ngi dang don ha kajuh ka jingdum bad ngim pat tip ba kaei ka na ka liang ka sorkar kan leh ban ïoh ïa kata ka jingbishar kaba hok. Jingdon shuh kata jingshaniah ban ïoh ïa kata ka jingbishar kaba hok na ka sorkar. Na ka liang ka ïing ka sem ki la file da ka case naduh u bnai June hangtei hapoh High Court bad ka jingbishar ka dang ïaid. Bad ngi khmih lynti ba lyngba ka ïing kashari kaba don burom lehse ngin ïoh, khamtam ka ïing ka sem kan ïoh ïa ka jingbishar kaba hok. Bad na ka liang ka jong ngi ngim don shuh da kawei ka kyntien ban kren ha kaba dei bad ka sorkar. Namar ba katto ngi la kren, katto ngi la pynsngew, lehse ka ngi la pynsngew, ngi la kren ha ka sorkar ba kyllut, kaba matlah. Namar kiei kiei ba ngi kren, ba ngi pyni, kam don kano kano ka jubab kaba ngi la ïoh kum ka kynhun. Te na ka liang ka jong ngi kawei kaba ngi sngewsih ban ïohi ïa ka jingleh jong kane ka sorkar. Hadien katu kaba ka na ka liang ka ïing ka sem ka la leit shapoh ka ïing kashari, kumba ngi la ïoh jingtip na ka ïing ka sem ba na ka liang ka sorkar ha ka jaka ban ai ïa kata ka jingbishar kaba hok, ka la pyrshang ban thied noh ïa ka hok hi. La don ka jingtyrwa na ka liang ka sorkar sha ka ïing ka sem ban ai kita ki mynmiet ne mo, ban tyrwa da ki kam ki jam, da ka pisa ïa ka ïing ka sem, khnang ba kin sngap jar noh. sngewtynnat ba na ka liang ka ïing ka sem ruh ki ïakhun rangbah ïa kane ka kam. Da kawei bad ka jingthmu ba kaba khatduh hi kaba ka ïing ka sem ka thrang, ma ngi ruh ngi thrang lang, tang ka jingbishar kaba hok bad ki briew kiba la pyndonkam bakla ïa ka iktiar ka bor ka jong ki. Kumba ka commission report ka la ong, excessive use of force. Bad kita kiba la pyndonkam bakla ïa ka bor ka jong ki, ki dei ban shah pynshitom katkum ka aiñ, namar ngi don kawei ka jingngeit ba ka aiñ ka long kumjuh ïa baroh. Ïa u pulit long heh long haiñ ruh ka long kumjuh, ïa u rit u ria ruh ka long kumjuh. Te ïa kane ka uniformity of law, ngi khmih lynti ba kan treikam bad lehse kata ka jingkwah ka jong ngi, kata ka bishar, ka jingbishar kaba hok ka la kham slem. Ki la ïaid ki por. Hynrei ngi khmih lynti ba shisien ka sngi kan sa wan hi bad ka ïing ka sem kan sa lah ban ïoh ïa kata ka jinghun ka mynsiem hadien ba ki briew kiba la shim noh ïa ka jingim jong i Bah Che kin shah pynshitom katkum ki lynti jong ka aiñ. Na ka liang ka sorkar ki la pyrshang ban tyrwa noh da ki kam ki jam ïa ki khun ki kti ha ïing ha sem, ban tyrwa ruh da ka pisa, khnang ba na ka ïing ka sem kin ym bud dien shuh ïa kane ka kam. Te ngi shim kata ka long kaba bakla bha bad kata ka pynshisha ïa kawei ba ka sorkar ruh ka tip ba ka la bakla. Ka sorkar ruh ka tip ba ka jingleh ka jong ka ka long be-aiñ. Ka sorkar ruh ka tip ba ka jingleh ka jong ka ka long kaba bym hok. Na kata ka daw ka pyndonkam da kine ki lad ki lynti, ki buit ki bor ban pynshkap jar ïa ka jingshisha.